badon hagan ngayeng bat kum juru ki para ki men jong i badon hagan ngayeng barok pentup hagan yeng jong i ba let jalan kleng di belak latno hagan ngayeng antara kisnem kurah rakyat kublai kaka balang barok away dengan rengkap bat kum juru i sebelah dengan kan ini dan sengau ini ya tim jong blay saya benai kublai lang ya di barok dan lang angne bat kum juru di badon kita sabaru kum ju menulak dan iru saya benai kublai ini agar teng kabat yang tam nong tebien jongi Yesus ya kapang kami don hagan gamit dari si benta kalong kaba ni ken mau it ya pa jauh dan kain juru ngilak bendong bolong ru pa jong kapalang jong ni hanne aga umden area jong ni hanne aga balang ke jong kris ulong pa namar yang ila syahikai lembajung pa jong ni kain mat ngane jabarok geden hanne ru nila don ada hikai penyelam ke jumpi ada por kaba idang syait dan klan dan la pentri dia bentak ada negemet wat lada indon markmat bat ngiru kernen ba la bani i la bani i yangi nak weipat na selendet jong ka pertei ka bangi ngimla ya ka bani i haga negemet kami don hangne kalong bangin perkhat bangin puson na ka benta ka jingim jongi ki badang sa ka jing ken mau jongi ya ki bait ba thon jongi hoot ka sukut hangi tang ga jing ken mau ni mla su ban le ai bat la dangi ken mau ru indon benta ai su bat ni bat ki baim bat ki bayap indon benta su indrei ka pelong da ka jing it kabau bleu no kata-kata yang ni kumtang ikan mau haga jingit ke jongi ikan mau yang bahaya ngasem jadi namar bisir tu ya gane ba ka an breu ka an bleu ka ong ba ka burom ya breu ka long ru ka burom ya bleu apa pi burom ya ka kupa jong pi mo po gina ka yin kamut burom ru ya blay mar ubreu bat ublay long kumju mar ubreu wan no blay mar kadur ka jong blay ngimla bantip kalong kumno ngai isitu bakarong di kumbreu ublay ru ulong hi kumbreu mar balay ngitip ya kata gerak ben mundur bakatin ka jong blay kaya tu ba ông bà dong ini thao yo breu hak dum jong hi hang nei si tu bau le long di breu ye ketu ket ne nin ya pet na ka tin ka jong blei nin ya pet na ka Siti ka yung Paul Apostol sa Rom nong ka ba katsaw kadakot ka ba pra kanday tinbong kumne namar langi im ken hau prai lane lang yapru yakin hau trai namar katate langi im ne la yapru nilong jong trai kapin ka jong blay hangni lemba ka siti ka jong pol kuntu hangne ya tintin ka jong trai ki bau trai ula persat mensim ya kinong tho la persat ka musim jong trai kunta ka ka ketin ka bato hangne kalong ka bor
bat kalong gajing start, bat kalong gajing sempang, bat kalong gajing mayan. Ya ki bangit kalong kabor. Ya ki bangit kakitin gajong try kalong kabor. Namar balay kalong entah. Kakum kajingit kalalong kabor. How bangit. Hane kakitin kabala kentu hapden jengi Bilong kijong try. Bilong kijong try. Barok kabadon hangne bilong kijong try. Nigi bedang im. Nigi bedang im. Bilong kijong try. Pol hangne ukuntu. Yangi langi im. Kat mangidang im bilay kijong try. Yangi lakam kenti daw try ki banget. Namar balai lakam kenti yangi. Lapan sele yangi hak kerteng kajong terai. Lapan kentang yangi hak kerteng kajong terai. Wai pawai nangi. Ibadan hangne. Dei ki balapan kentang hak kerteng kajong terai. Namar keta terai. Uladon kahok. Badong yapi yangi kikon kijong u. Kikon kijong u. Kiba syakri ya u. Kikun di jong blay. Gila kikun di jong blay. Bat nalor nang tau ong ru. Ondang kata. Ula penlong. Kisem bat lengdo di jong blay. Adu kata. Blay burom. Yang ni. Kuai-kuai. Dibangit. Bat masinnya. Namaru blay ulong halor barok. Kiai barok. Kaba ngiyo i. Kalong kabor kajong blay. Namar kakitin kajong blay hene kalaya tu lupa kaong balangi im outcry. Kat mengidang im. Gede besitu mangilang dijong try. Bat try dem jongi. Drive deu jongi. Ngi dei ki jong try. Gede besitu ya kata. Gede ban long try. Try long jongi, bat ngi long ki jong try. Gede besitu ya kata. Gede ban kam try. Gede bilang kajing seu it. Sngeu jan. Seu try. Baulong try. Kenyat ni apai haglor kene ke jinglong try. Jinglong try. Try bau blay ula penlong try yang ni kun bijungu. Bisu bisu jan. Ni ngilong try ya ke ying ke sem jungi. Ngilong try ya ki kun dikti jungi. Ngilong try ru ya ki para persla jungi. Bat nalor nang taru. Habang ngilong try. Ini bendon dijigit klik. Mar ngidai ki jong try. Ngidai baseu try ya kakam ka jong try. Ngidai baseu try ya ka balang ka mangidon. Ngidai baseu try ya ka yin ka mangidon. Namar yangi la daw try. Yangi la itu daw try. Kumbau try itu, kumbau try it. Taru ngidon kam ya ka ban it. Namar ngilong jong try. Kat mangidang im ngigi pa im hangne. Hindi masitu bang ngilong jong try. Kat mangidang im. Kat mangidang sa haga na percay. Jumlah banglay kat seman jong try. Don kiba sutu bakalah. Ba ondang ngilayap no naga percay ondang ngilaklat no nang naga percay. Nila sup, nila kemen, nila yuk ban lemon kat balap kata ka di situ kabadon hau priu. Bunsin di priu kabadon ka jinjar, kabadon ka kuslai, kabadon ka jinge, kabadon ka buseting, ikwa badiap no. Katne ka jinjar jinga, katne ka jimpang jonga. Lade badiap no. Balai bau belai untuk in persa inga. Lade badiap no. Sang perkat. Henry. Lada.
ngimpat long try yau blei ngimpat sem try yau blei kata gaji perkhat ki chungi kalong babaklah gaji perkhat ni ke balang perkhat kumta kalong babaklah dan ngimpat long ki jong try dan ngimpat itu yau try dan ngimpat kam try yau la ngimpat ong blei jong a wei puwei ni gan hang ne ini basu try yau blei jingi na mar nim la ban lak langi im ni lang yap ru wat uneu kpa jong gane ga hieng ku bala klat no na gane ga pertheng don chu bat ni ndrei u blei u ba uju sekri hagi por ki bau dang im kumba nga ma phingi sekri ma uru u sekri kum yu yau blei te uneu yu blei u yai long blei ha ga jim jong uru dei ma u blei jong u ba pe ye u wat ha ba don chu nang na sei wat ha ba la yap ru dang long blei alo jong u udang doni ha ka kti ga jong blei kam sim ga jibu udang doni ha kti ga jong blei umla balai na khmat ga jong blei wat manga ma phiru ondang i khat no na ka na ka perthei kumbau ne kupa jong ne ga yimu la klat yang ngiru ni saklat hi imla ban islam isitu ya kata bat ngin yai long hi ju blei bang sikri maka kin le jong blei ya thu ni ba ulong blei jong ki ba im bat ulong blei jong ki ba yak ha ba kum ta nimla asu ban lat te namar kata kat bang idang im ini ban penbek ini ban penkrek ini ban pentikena ya ki jing long try jong ni ini pen penti kena ya ke jing long try jingi bagi long di jong try la da mentang ni penti kena ya ke jing long try jingi la ngi mi thu yo try dan kia no try dan ngi like no try dan ngi bakla ya ka an ke jong try onda lakut no ada perthi hang ta try ngai don ka e ke bong try un pha ye ni imla ban kentat upha yang ni saya jing sup ne upha yang ni saya jing dinjar kata para bangit mengakwa ban kentuh kan ngepor ba nimla ban lait nak khamat ke jong blei nimla ban ri nak khamat ke jong blei nimla ban let nak khamat ke jong blei kat ban gidang im kat de yang ni ban syakri kat de yang ni ban burom kat de yang ni ban aingu haki ki baro tongi sungu yang try jongi kumagi kun kaying baro kawai ke sungu yang kpa kaburom yang kpa ngangai baro piki kun baton hane kayin hak por ba kpa jeng pi tak pan nang piting pi burom pi kongo yang kpa kunjuru yang belai bulu dan kongo namar long mau ubah halor barok kinrei ka ba kham kongsan ka ba kham krau yang ni bang shifting ka long yau belai ubah long try ubah don ka bor ban penjot ya ka met ban penjot ya ka mensim adu kata ka bor ka jugu kata ka long try ka jugu namar ulong try lut ha barok ka perthei ka long ka jungu ka benang ka julong ku ka kendau ka long jungu ni ngim long ye bat jungu kadang ngim don yang try kadang ngim don yak jing long try la try mi thu yang ni ngim don ni ye long kum ki pui pui la kham ka dor ki khnyang ki dikiu ni ngelong kum ki pupui la ngim don yo try la ngim mi thu yo try la ngim kap try bang ide ki jong try ko jing kentu kan ga por ya pi ki bangai ka long ba rong in long ki jong try kat bangi nang im ngin sekri ngin mane ngin pedon brom
Habaro si gijing im gijing kat bangi deng im. Hagane ka perthei. Nama ngintip. Baka jing im gijing ni hagane ka perthei. Kalasai kam tika nasyuk. Ka bangila ban penbek. Ndrei. Hakano kono kopor bayu sngeu. Ya ka jing khot. Ya ka jing kentu. Ya jing ketik ka mesin bajung terai kadeh kata kopor. Ka bangin kelah. Kadeh kapor bangin IT. Kadeh kata kapor bangin raikut. Bangin sikri terai. Namar kalasai. Kajuni kam tikena. Habakum tang isutu yang kata kaji bom tikena jong kaji kajuni. Ka ngiren kam banle. Ni situ lupa. Baka jim juni di basyong hangne kam tikena kalasai. Kalong kumno sibit jenmet. Anda galik pai halanti jayu. Ka perthei ka bakumne bom tikena syuk. Ka jinglong jong kamariang. Ka jinglong imlang salang, ka jinglong jong kibriu. Nung syun di balai pujat nemar kata ngimla pan tikena. Ya bakum ta. Kadai kapor nega klimat ka bangin pen tikena ya lade. Bangin long ki jong turai. Unong ruai syam simuang. Jisu ulong jonga. Ngalong ujong jisu. Wong. Umlong ujonga tang sipor. Tinrei halakerta. Istu ya kata. Badon ki bapen dan kami try tang hakapang. Tang haka jinjar. Tang bakwa ke ni pelong try tang kata kepor. Tang apa don kim khat kata kepor. Tinrei utrai jingi wong nong dua sisi wong jisu ulong jonga. Umlong ujonga tang sipor tinrei ulong halakerta. Halakerta kamut si junom. Kat bagi dang im mah kena perthei ngiem kan no Baslam kerta kum kupajung piu bla im syagi prapusnem tam. Bla im. Masa tu ala de bagine ki kun jong u mangi. Nek se ngimla belpoy kerta ba prapusnem. Nek se ngilak ban im dunaya kataru. Nek se ngim tang mentala sai ngiap no kataru ngimtip. Lese ngila ban yo nyo posnam dai kalong kata kam dei hala kerta. Kata kam dei ke bom jukut. Kala kute tang nyo posnam kam dei ke bom jukut. Dei ka bom jukut ka baap yang ni ka baap yang nga ka baap ya pi barok basyong ne ka bom jukut. Kamut kisiajar senam kimlong ni Kisipo ajar senam kimlong Kisiklur senam kimlong Kihajar klur senam kimlong Si jingim Sirta Jingim ka nunduk no Situ ya kena apa ka jingim ka jonga ka jingim ka jongpi Kamkut tang hang ne haperthei Nama raktin ka jongplay ka hang ne Habangi imru kita ke jong trai ondang ngila ya bru kita ke jong trai ngimla palai tak khamat ke jong trai hang nang situ. Habang situ ka ekeng ka bangi de benle nang ta jim jadi ni bedangsa. Ni perkat nang ta jim jadi bedangsa. Ngimla palai ke trai. Namar kita habang situ ya kata. To bin sim ya kana kalat, sim ya kana ka bu. Ba ngin pen tikena bang long ke jong trai. Bangin sikri ya trai. Bangin mane ya trai. Bagi pendon belum tang ya betang mauhi. Pemdon dak wei pat kalat. Pemdon dak wei pat kulti ka bangila ban le. Ka bangila ban laj. Nak try kat sebab kai. Habakum ta ka basulungo kalong agini si wat bangit. Basyakri try ki hapno na gijingi. Namar kadon biji kutiang kadon biji kadon situ bakala akin ini kadon biji kai bakala kadon biji penwit biji pentut biji pesutu bakala la dangim don ya ketin ka jong blai namar kata ka jingkentu hang ne kalong batong in long ki badon ya ketin ka jong blai balai ngile ya kide ki barok balai ki briu ki thai ban sikri yang blai balai ngatelot hap keli ka daw
balai ngam la ban mana yang boleh hakli ka dau tenrai ka long bagi duna yang di sempang balai beriu le pop balai ki beriu ki ngop hagi kam dekat ki kam runar ki balai hujat ka duna ka di sempang yang tin ki jong boleh ha duna yang ka di sempang tin ki jong boleh ka ai ka bala pelong ka pelong yo beriu ban hapno pelong yo beriu ban hapno nak ta jingit mar duna yang ka di sempang namar kata habangilong gi jongu dongin tip ya ka an jongu habangilong gi jongu dongin tip ya ka tin jongu kadawa yang iwe poi ban tip ya ka tin gi jongu dadang sim ya kena kelat dadang sim ya kena ka bu ban tip ya ka an gi jongu ni bakala para bangai ni telot bat katahi kalong ka pop yang ni bangim pule ya tin gi jong blai habang tip ya tin gi jong blai ngim pule hato pi mundur ki baklam pule yang Bible ki hok na ki pop hagi sutu je nga kalong ka pop ila le ka pop la ngim pule yang tin ke jong blai ki sutu kumno don ba chuksan ni chubu yang Bible hayeng le ching mane syura kai syura pan ikan hindrai ki bom ju pule namar ngilong ki jungu ngedai bentip ya ka aing ki jungu ngedai bentip ya ka jilong ki jungu uru tip ya ki jilong ki jengi ngi ngedai bentip ya ka an ki jungu dan mau para bengai tadi ngejai tu ban pule ya ketin jungu ka pop ka bakrau ka bilale ni kam mang ngedai ki jungu hindrai ngim tip ya ka an ki jungu kam dai ka bangim tip ka dai ka bangi jai tu la ban ong ha ki si ka dai bangi jai tu woi powei ba syong hang ne om don syu bom tip ban pule lai tang gini kena ki ba lai senam syapok sau senam syapok ni kena ki ba senam syapok mentalele la syong klasik kelas 7 husnam don ki ba la poi to senang to sten to ki ong bam nang pule ki jong blai ni le ka pop ka bakrau kan mau ya kan ka we ada ni jai tu ban pule yakin ka jong blai ada ni sau thai ban sangap yakin ka jong blai katahi kala pendi yang gi bangim dai ki jong blai saya tengin lek atau milak bandri blai jongi ulong trai hapar thairu wat haba da yapru ulong trai hakiba imru ulong trai hakiba yapru ulong trai kai saya ingin lek ang nang situ ke kanehi ka pelong ini bangai kijung trai bangin sim ya kane kalat sim ya kane kalat bangin penti kena ki khon ki ton hane ke hieng pin penti kena ba pelong trai ni bejing kentu sakendiat kalong nak bentak ki khon ki ne ke hieng away sabab ha kalong li bapa jong ti naga ying barok ngitip dia kata dan hane nakwa menyetut kendiat halor ujim jungi dan le se ki bopun tip ha kena long ibreu pa jong naga ying pitip long bayai ne umlong breu ba start banang lagi pule putih dari ulong bayai ne Bagkaway ka nuksa ka pabahatam, udon ka jing kikli ka bakraw. Udon ka jing kikli ya ka balang, udon kikli ya ka ying. Tinga kwa bang na ka ying, gindon ki basim ka jing kikli. Ka nuksa ka jong pa jong ki. Udon ka jing kikli, na ka panta ka balang. Kaway ka nuksa ka pabahat, udon haw ni rung ba. Pagka mau ya ki, udon ka jing kikli ka bakraw. Kajing tip ka barit upun rekam ya ka barok umi tong kaya ka kabon ka barit ka jugu upun rekamut ya ka barok udon ka jing klik ka balang ada im ka balang ada yap ka balang dolong kumno ka balang udon ka jing klik ban pen bahaya ka balang kawai hakini kisi i don bon dikstan besolong tangi klik Celong tangga kenteng, kim don gijing klik, nak tangga balang. Wat haga jing long don bun ki kepa, ki bakhan klem shin gijing ki klik. Don ki kepa ki basu kemi lenti tang mam tangga kemi.
benrut bakum kita kifa kumbang kikli ya kaying kikli ru ya kabalang mapi ya kaying ru ya kabalang jin kikli kalong kikli ya kikun kikli ya kabalang kata kali ya miksa kami i semau i yang leu rang ba ba bomdon shi ban ni hisnya mulai ini dan i ka raksa ba pha ba gitu ba raksa ka badon hu kalong ka jigit klik ka badon kumurang ba ikon na kana hin long ka raksa ya pa makin don ka jigit klik nak benta ka ying nak benta ka balang khantam ban itu ya try ban long try mar klem ga jing long try po si mar ten ga jong blei ga ong ba ga jing long try jing ni hakakam ga jong try om bang long try haga de ga percay ta ngat mo jing long try jing ni ga de ban long how blei misnya ha hukum try ni yo hukum try om ke jing long try jing ni haga de percay kaktin ke jong blei ke thu jing ni ba ga de percay ka bangi im ka long transport tin ke jong blei ke thu jing ni oi na ke dekat Filipi ka ong kumne ka jing long try snong jing ni ka long habneng om makan deu lagi pulih ka city ke jong pol se Filipi ka long ka balai ke dekat ka barpo ke thu jing ni ba ka jing long try snong jing ni ka long habneng hang tang ni ap yo nong tum im jing ni nong sispa jing ni bang Malaysia kri hang ta ni long try rangkat batu hang ta ken ni yo ya kata jiunom ban syong rangkat batu ada ni bakala perkhat ki para bangik ada ni le ya ka pop ki pala dan ni klep ya ka an ke long try yo ni long sabar yo ngin sak kentat yo try on ong ngambi thu ya pi hak ta kasi hak ta kasi ga jingwan jingu try jingi sawan biang sai sin mangitip bang try jisu sawan biang isa ka percay bat hangta kun sapannya klat ini nhiều ini kilang brot bat ki belang pelan klat ini kilang brot syakamon bat ki belang syakadian hakasi jing bisa dulu ni hap aniang para bangit hakasi juan juga laong ba baim bat bayap ni hap aniang hangka lada ngiap mentah bayap menindru ni hap aniang lang bat ni ki bidang im ada jabau jisu nuan mentah kamit ada jabau jisu nuan mentah ka kenti kun bisyar yang ni hang ne rangkat batu tu bala klat nok penyu kat batu kapa jong pi dekat batu bahaying jong pi ru kat batu bahaying sem jini ki bala klat nok ni hapan yang lang rangkat bati la da jabau jisuan mentah bisyar lang ini desa ni lek bat bagi bayap ru ki hapan yang lang bat ki bagi ru ki hapan yang lang da jabau jisuan mentah kami kalau jisun wan mentah bayap tu melak banget ini melak banget apa tentang situ tu yang terakhir di gitu jengah kan kepor long tu min pai satrai lang bagi si lang bagi por kat bangidang im kat bangidang sa min sekri min long trai ma trai ulah kam ini trai miru ni kam ini trai ai betul berangkat lagi disuk ni ruai